Ka program ka badai lasai men step ka ar tarik perka history lengkot shpang kine kiri ki bayalakai lasai men step ka ar tarik. Lasai men step ka ar tarik on sedang ni kong kejing lakai dakari Belgium badkari Senegal kata hakapor shishiteng men step. Pada din kene kejing lakai buat sekejing lakai joko United States persyak ke Bosnia hakapor san shiteng men step. Tekine kan kidai kejing lakai ki badai lasai men step ka ar tarik. Tementa aleng ina pej ya ka history lengkot jong kari Belgium bad ke Senegal. Ka Belgium kalong kum kuwai ke tim ka baklan baha pat ka bapau baha hadau ba Europe. Bad ka Belgium kalala bani lakai hadu khatsan sin ha ka FIFA World Cup. Henry Kasten ke benikong ba ka Belgium ka poi jangai baha ka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnem arajar katpra. Daka ba ka Belgium kalala ban poi ha ka kerdan balai. Daka ba kalala ban penlim ya ka England hakane ka por. Perwala bun ki star player jong ka Belgium kila de beritayat Henry ka jingdon jong ka ya orang lakai ubo pau baha kum Kevin De Bruyne Lukaku Courtois pat kiwai ka Belgium menta ka dalong kum kuwai ka tim ka baklan baha hakane ka raw ka balai puar. Henry ka Senegal pat kalong kum kuwai ka tim ka baklan baha hadau ba Afrika ta ka bakalong ka champion jong ka Afcon. Pat kalala ru panashim meta hadu sausin ha ka FIFA World Cup. Bat kasin ka benikong ba ka Senegal ka poi jangai ka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnam arajar ar daka bakal lawan poi hadu ka quarter final. Pat hakane ka FIFA World Cup jong usnam arajar ar ka Senegal kala lawan penlim ya ka France aka jingi lakai benikong jong ka badai ka defending champion. Bat usnam arajar ar pu aru ka Senegal kala lawan poi hakarau ka ba kan reu. Pat kumta ngila berong ba ka Senegal kalong kum kuwai ke tim ka bala experience ha ka FIFA World Cup. Tementa aleng ina pej ya ka jinga kendo jong kine ki artli ki tim ha ka history jong ki. Kine ki artli ki tim kim syam padai kendo meno ha ka history jong ki. Padla Simon Step ha ka raw ka bulai puar kanong ka sin ka menikong na benta kine ki artli ki tim pakini lakai persya. Te paralog kat kum ka jing pe jong pi na pedeng kine artli ki tim mano try ban yok khore kanam job pakini orong syakarau ka bulai puar. Te sa drop prediction jong pi hapo ka comment section. Tementa aleng ina page no sa ka history lengkot syapang kari United States bad kari Bosnia. Ka United States kalong kum kuwai kari ka baklan baha ka FIFA World Cup daka ba kala yorong hadu khat arsin ha ka FIFA World Cup. Mat kasin ka benikong pa ka US ka poi jangai ka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnem siejar kendai spa laipau bakal laban poi hadu ka semi final. Bar hadin kane ha ka World Cup jong usnem arajar ar kala laban poi hadu ka quarter final. Bar hakane ka FIFA World Cup menta leng ba ka jingdei jong ka kum kata ka host nation kalong ka kabu na benta ka United States pan poi jangai hakane ka FIFA World Cup. Henry na benta ka Bosnia pat kane kadang long kata ka sin ka baar na benta jongki pan qualify siya ka FIFA World Cup. Daka ba kila qualify ning kong haka World Cup nyusnam arajar karsau. Par haka World Cup nyusnam arajar karsau kila la ban yokur tangka wi kanam job haka group stage par kim syam la pan qualify siya ka knockout stage. Henry kane ka FIFA World Cup menta usnam pat ka Bosnia kala tahu history daka bakal la pan qualify siya ka knockout stage kata karau ka belai puar. Tementa aleng ina page no ya ka jingi kendo jong kine ki artli ki tim. Kine ki artli ki tim haka history jong ki kila kendo kumbalai sin AA. Pat ka United States kala la ban job shisin pat ka Bosnia kala la ban job shisin pat kila ya khaj shisin. Pat kumta aring page haka history jong ka jingi kendo jong ki kine baro artli ki tim kilong ki tim ki bayar kadbor. Henry ladangi page pat ya ka history jong ki haka FIFA World Cup ka United States kum kata ka host nation ka don ba kata ka chance pan penlim ya ka Bosnia lasai men step. Henry ka knockout stage jong ka FIFA World Cup ngimla ban ong pat ngimla ban predik martang ka wi ka jing bakla ka wi ka tim wala da ka dai ka tim ka baklan kala ban sya penlim haki tim ki batlot kum balaja ke Germany persya ya ke Paraguay. Te paralog kad kum ka jing pe jong pi nap deng kini baro artli ki tim manot ra men yokur ya kanam job lasai men step
pakin yo rung syakarau ko ba kan reu. Desa drop ke prediction jong pi hapo ke comment section. Te paralog mentakas ngitang kini ki video ki bakin diat kublai shibun.